Bidang sobhai phi baroh kiba petling ba kaniga YouTube channel jangka Good News TV hakaniga janmiet jangka Bible study ga jongi ka bynta. Ba kaniga Bible study jangka niga janmiet ngin pet halor ka phang ka Jingartatien. But sure bangin ya khmat banya puson ya kaniga phang tungin le khama jong Blei ya jingduwai. Kokpa jing ba bening wana khama jong mai ko try kaniga janmiet ba bynta kaniga Bible study ni duwai ba men yalam do men sim ba khoi u jong mai ngi ba to ai can try bangila wan puson ni kaktin ke jong mai ba to pendai pok don u ke jongi ya ka jing shisha kaktin ke jong mai ba kan long ka bor na banta jongi ba kan long ru ka ban pen im thamai ya ka jing ya den ti ke jongi kum bi kristan shimti ngi kum bangi long ba te lam ya ka ni ga Bible study jongi na do bastang do banda wai no ke jong ka ha ka teng jisu pan ke ni baroh amen. Te hakani ga janmiet ka bynta ngine pet halor kani ka phang ka Jingartatien. Kani ka bynta lani kani ka topic ka Jingartatien ka long ka phang ka bangim daya kren than ndri ka long ka phang ka bangi mat ha ka jing em kristan ka jongi lani ka bangi ya linti ha ka jing em kristan. Mana we pa we lani ka we pa ka we ka kristan ka ya ding ba ka Jingartatien ha ka jinget ha ka nur ka por ka jinglong kristan ka jongki. Bat ngam tharai ban don balat na ka Jingartatien ha ka jinget. Ha ka jingya den ti jongi kom ki kristan. Ni mat ya ka Jingartatien ha bon kilyang ka bakta ya ka jinget kristan ka jongi. Ha ba ka Jingartatien ka don hangi ni sngol tlot ka jinget. Ni ya khon bat yak sait haladi. Ba ka jinget kan job ya ka Jingartatien. Habawan ka Jingartatien ngi kali jingkali ya ka jinget ka bangi ngi don ba don ki por ngi Artatien ru ya ka jinget ka bangi nget. Ngi shambon sin na lidien ru bala da ka Jingartatien ka don hangi ka khanglat ngi ban jam shaprang ha ka jingem. Ngin pet ya ka Bible ngin yo I ka tu ka ni ka jinga tu khana. Ba ki jingja ki ba ka do shaphang ka bynta jong ka Jingartatien ka bangi sham na do ka testament ka barim hadu ka testament ka bathamai. Gin pet ka jinglong jong ka Jingartatien. Kani ka Jingartatien ha ba ka don ha po jongi ka penlong kumno yangi ngine pet ya kata. Ka Jingartatien ka wan kham tam hangi ki benget ha ka por jong ka jing e jong ka jing jar ani ka jing tinjo. U kristan ani ka kristan ka baklan dan ubaklan ka jinget kan om don setiai kani ka Jingartatien nama kishanya bat ai tilot yala dia ha Blei ha ka jing em ka jongki ka ba man ha ka si re bon sien ka Jingartatien ka wan hangi nama ni klet ya Blei bat ya da ka jing sngow la dia lani ha ka bor la dia lani ha ka jing start ba ka jing nang ka jing tip la dia. Ngi klet no ban shanya ha Blei ngi klet no ban yai bot Blei lani ngi klet no ya ka bor ka jong Blei. Ngin kan mau ha ka Bible ha ka gospel ka jong Matthias ka nong ka bakhat saw ka khot ka bakhat lai ha do arpwe hang to ngin yo I ka day ka khana lani ka jing thu khana ka jingja shaphang ka kamba ka ba ujisu le da ka ba basa ya kisan hajar ki da kisan tli ki pu bat atli ki dok ha hang ning ishem ba pai ba ba bon ki bot yo jisu da ki jat bat ha ba jisu la yo I yo tau pai ba ula sngo sin e ya ki ti kisan ran ki la let ha jisu ba ki la ong ya jisu ba on pelat no ya kita ki pai ba ki ni pai no shala ki shnong ba kin khna ba kin yo ya ka bam ba ken bam re jisu la jubab kum no ki sinran ula ong to ai ma phiken ya kata ka bam haki ti kisinran kila prakhat ani kila snap pa kila let man wat eta ka bam pa kila let ban jubab hau jisu pa kila yo ki ong pa ki don tang santli ki pu bat atli ki dok ha u jisu ula ong wong to wan la mi kita shanga bat ula shem me kita ki jing bam bat jisu ula kyrkhu la ne ula ngo e kita ki jing bam ula kedya bar ula ai ki senran ba kila sam yu tau pai ba bu bon ba la ong ba dang da kita ki jing bam
ki bakhen diat la ban besai san hajar ngut utau pai ba bakani ka kamba ka ba uji su la le hangni ngin yo i ngin phai ki jingmo cha prakhat ke jongi shakini ki senran abakini ki senran kila yo i utau pai ba bon bar ki pet itai jing bang khandiat ke badana khti jongki klaso atatien hadu ba ta ba kumno onla ban pendap kat utau pai ba thangda kita ki jing bam ke bakhan diat hadi ba uji su ong toli ai ma phi ta ki jing bam kawan ke jing kli hapo jongki kumno ken nin na ban pendap ya kat uni pai ba tangda kini ki jing bam ke bakhan diat lesi ke jing sngo brio ke jongki kila le calculation kila calculate ani kila ken tiak patiak kita kisan lagi pu bar atli ki do kha bar kila ken ta san hajar ngot upai ba bar kilong kalong ka bam la long it's impossible bala wan pendap ya kat utau pai ba tang dai tai jing bam hakani ka khellep mat kini kisan ran ke jong jisu kila klet no le siu jisu budan ringkat hangta ki perkhat haka bor la de haka jing la de kum ki brio bakim la satia ban ai ta ka bam ni kita ki brio hangta haka ta khlep mat ki klet no ba uji su dan ringkat hangta uji su bala ban ne ki kamba but kila yo iru yo jisu bola uji ai le ki kamba na koi ka posh ke por par haka ni ka khlep mat ki klet no i kita ki ai ki klet no i ka ta ka jing don ka jang uji su kadi ka jing atatien ka pen klet ki ba uji su la ban ne yaki kamba ban kyrkhu ta ki jing bam but lesi kanie ka jinga thu khana lesi kolong ka jingtin jo ka jong uji su ki sandan ha ka bo ong to ai ma phi ta ka bam uji su lesi un expect na ki senran ki jong u bakin jubab ta koi ki jubab ndai ki jubab ban ki don tang santli ki pu ba ati ki do kha tang ki ong tang khandiat e ki don ka ba pen ka ba kodo ba kamla satya kata ka bam ba kan pendap ne sikin ong ka we kan tien uji su ma satya phi uji su ban pendap ni uni pai ba tang na kini ki jing bam uji su pet yaki kumno ki le ha kata ka khilep mat kumno ki jubab kata ka khilep mat re uji su la le kumno la shim yo taki san instantly ki pu ba atri do kha la shim ba la kyrkhu but la ban pendap yo ta pai ba bon lingba ka ne ka kamba ka ba uji su le ukwa ban kedowe ki senran but yangi rukum ju ki ba pule ya ka ni ka kamba ka ni ka por ka ba menta uji su ukwa kan ban hikayangi ba kamde satya ka jing la ka jongi nani kamde satya ka jing sngo brio ka jongi ringi di ban pet beyond ya kata shakata ka jing la ka jong ublei nani ka jing la ka jong ujisu bar hangni ngin yo i ba kata ka jing long jong ka jing atatin ka long kum no ka ni ka jing atatin ka badan ho chi ka pen kelet no ya kata ka bor ka jong ublei ka pen red ru ya kata ka bor ka jong ublei ula ban le ki kamba ka jing em ka jongi nani ha kata ka por hata khel mat ka ba ki sanran ki mat hakum kata ka khep te ka long ru ka jing kli yangi ladangi akum kane ka por ka bamenta kumno ngin le habangi ya lingba ka jo ka khep kumba ya ki senran ki jong uji su ha ka to ka por ngen kan mau ba uji su un ong ba ngin bu sha shadien ka jing atatin de ngin ken mau ba ubleu dan ringat ban ngi ula ban le ki kamba ula ban pen phai ke lenti ya ki jongi ban pen bhai ke lenti ya ki jongi ula ban le ki kamba ke ki ka bamna kalong ka bala ha u kata kalong ka jinghikai but habangi pe chapang ka ni ka jing atatin na ka jing ya lenti ka jongi kom ki kristani kali barabor ba kayai mi na ko por khamta ma ka jing tinjo e ka jinget ki jongi ka pa penlongi ngi ban perkhat ba ban kali ban ong habangina long kristana ka tasnem habangina long kristan kumni balai par kadang wan kata ka jing atatin ha ka jing im ka jongi balai pa kadang wan kata ka jing atatin ka don hapo jongi kani ka jing kali ka ba niya lingba baro ngi kali ya kani ka jing kali ha ka nur ka nu ka por ka nu ka bynta jong ka jing im ka jongi lesik e mo ka daw ngi don ka jing atatin ngi kali ina pet ki kita ki daw ka jing atatin ka don hapo jongi
lesi ka daw ka baning kong ka long bangim don ka jingiat la ne ngi ret ka jingiat ngi atatian haman la ki khep namar ngim la ban nget na ne ngi duna ne ngi ret palat ka jingiat Gin ken mau ki ken tin ke jong Jisu bo Granio Petros men ba uyat halor ko duriao. Gin pet na kandi ka gospel ke jong Matthias kan nang ka ba khat sao. Ka du khat ka ba ar pu ar hadu lai phulai hang tu ngin yu I ye ka tu ka jing ja ba kumno Jisu uyat halor jong ka duriao. Ba kumno Petros uyat lang ba Jisu halor jong ka ta ka duriao. Ba Jisu ong kumno pendakan mau tu ka jing ja Jisu ong kumno yu Petros ki ken tin. Jisu ong ba ame ba red ka jinget balai mela singo atatien ka khot ka bala pui pensem kita kentin ko ba Jisu kren ya u Petros hangni fenyu ina do ka khot ka ba apu ar fenyu iba Jisu la pa ki senran halor jang kata ko te u Petros ju I ya kata but u Petros la ongkum no ya u Jisu wang ladama desi shau ta u Jisu tu hukum yang abangala banyat ringkat ba me halor jang kata ko But Jisu la sha u Petros bo unyat halor jang kata ko but ka ba u Petros uyat halor jang kata ko yo I sau dong ya takal ko bejur ko be ya u but hangta u Petros ula jan ngam jelop ya u ba u khot la jan ngam jelop hangta ko but u khot ya ka kerteng ke jang Jisu but u Jisu ula say u but ula pen ya u Petros ba ula pelat ya u Petros but de hadian ba ula pelat u Jisu saong kini ki kentin Ameu baret ka jinget balai bang mela so atatin hadu kata balai thrai u Petros udon ka jing atatin ha kata ka por hatu ka khilmat war hadin ba udon ba u Jisu ru udang atatin udang don kata ka jing atatin po jang u Petros u atatin namar hata khilmat ka wan kata ka jing shapti I ka jing shapti ka penlong yo Petros bon atatin no ya kata ka bor ka jang u Jisu Christ u atatin no What ya u Jisu Christ. Hangni ni iba u Jisu penrem bahayo Petros ya kajing atatin ke jong u. Ningkong ula ong ya u Jisu lada medesi shau ta u Jisu to sha inga bangan ya u Jisu ula sha ula pen pawu dei u ta u Jisu lala ban leki kamba hang ta u Petros bu lala banyat halor ke duriau lingba ke bor ke jong u Jisu. Hende uni u Petros hakata khlemat ru udang atatin kawan kajing syap tiang ban ani kom no mo u Jisu ula penyat ngani lor ko ba upet ya kita kal ka bejur u syap tiang ta lesi u Jisu unum la rab banyarap ya u ta ka por ta ka por jang jing jur jang kal un sayap jelop hang ta ka wan lut kita ki jung mo perkhat ki jong u Petros ka bawan ringkat bat ka jing atatin ha kata ka por kani ka jing syap tiang ka ba u Petros udon kapan kelet lut ya kita ki kamba ki ba u Jisu la le kapan kelet ru ya ka bor ka jong u Jisu bo ula ban le ha ta ka khilmat ha ta ka por ya u Petros but u Jisu ong kum no u Petros hangne u Jisu ka ban ong u Petros bangi de ban ba me de ban don ka jinget ba mem de ban don ka jing atatin ko Petros wala da hadian bang ada pen pau ya me bang ngalong shisha tu Jisu ndai bhaba me ha bamla ya halo jang to duriang apala ya me banya halo to duriang balai pa madang don shishu ta ka jing atin balai pa madang syap tiang pat ya kata kal ka be yu hangni ngin yo I ba kata ka jing syap tiang ka jong Petros ka pendong yu ba un atin ba ka pendong ru yo Petros ha kata ka por ba un pelet ya ki jung mo cepat khat ka jong u syaka takal ka bejur ka be ya u saudong ya u kata ka por ba ne kawan ra yu Petros ba un don kata ka jing tieng ya kata kal ban ya kata ka bor ka jong Jesus Christ klet no kata ka por ka fokus ka jong Petros ka long kata kal ka bejur ban ya u Jisu u bodon ringkat bat u ha kata ka por Lesi ngi rungi lawan long ko Petros mo u Jisu ada pen pau ngi kana ko ka pos we por ka jing ka jongi ya ka bor ka jong u ek ba ula ban le ka jing ka jongi dengi don par ha ki por ki khap ka jing jongi pat ngi dang penret ya ka bor ka jong blai I penret ka bor ka jong Jisu but ngi don ka jing atatin ha ka jing ka jongi lesi ngi nya ling ba ki jing ka jing le kal ka bajur kum ba Petros uman Dengan dom atatin pa ublay dan ringkat ban ngi Jisu dan ringkat ban ngi dan ka bor bala on pelat ngi na taki yang na kineng jingam jelop ha ka jing
kejongi ngidan shibon ki jingmat mo ki jingsham ke jingim kejongi ki belong seriam bakani ke air ko bejor ko petros ha banya limba belong ya seriam bakani ko duria ko bejeli ko ba petros ha banya limba den ken ma ba jisu dan ringkat ba ni ino mata tien ya ko bor kejong te ka ba ar ba ka benta balai le singi don kani ka jing atatien le singi don kani ka jing atatien namar ba ni kwa banyo ya ke khnang bangi laban nyet ni kwa banyo mo kombolong nyo ka gospel ko jong yo andes kalonong ka ba arpo ko khar ka ba apu saudu apu khnai hang tu ni kum u thomas mo u thomas u kwa ban nyet tamba umla ban nyet namar ba u kwa banyo shwa le si ha ka jing em ko jing im la ra ban nyet ni don ka jing atatien namar bangi kwa banyo shwa ki dalak ki jong ki khamat ye ke ko bangi kwa banyo khnang bangi salaban nyet ni u thomas ru bulong komta hadi bo jisu la mi pan na ke bayam but ki senran ke jong jisu kilai tho yo petros ki amba u jisu la mi pan ande jisu am shamla ala ban pedyang ye kata namar ong kumnongan pedyang ye kata kumnongan la ban nget namar ma phipyo inde ngangam yo di tat hadu bang da yo ken yo jisu mar khman ngan sala ban nget u jisu thomas ukren kumno to khat ka ba opsan ong kumno ong kini ken te ke jong thomas ka bo ong lamda ngan yo ha ki ti jong u ya ka den jong ki prek but bo ya ka shen reakti jong ha kata ka den jong kita ki prek but bo ya ka ti jong de ha ka krung jong u ngan nget u kwa ban yo kta sendon uni thomas u kwa ban yo but u kwa ban kta ya ke ka ba u kwa ban nget de hadien ba u jisu la mi pau ha ka khot ka ba ap khandai u jisu ong kum no yo petros u jisu la ong how thomas and ong naba mela yo nga ko thomas mela nget sokte kita ki bam sham la yo bat ki banget ban sokte kita ki bam sham la yo bat ki banget ban u thomas u atate namar ba u dan kam ban yo tala ki jong ki khman ya ka jingmi pat ka jong jisu ba jisu la mi pat na ki bayap khna bo ula ban nget ya kata ka jingmi pat ka jong jisu u ha ban yo jisu nei te onum la ban nget kani ka long yang ngi ru kumjo ni don kam ban yo khnang bangi la ban nget ha ka jing em kristan ka jong bo ngi ma de kata ngi sham ha ka jing ya anti ka sang jungi ru bangi ongum ta yu blengi dwai ho blei ikar pa ru ba ben pen pa wi la de da khlem pen pa wi la de ngi num la ban nget da satya de ka jing atatien kan don be po jongi tile si kan don ha ki khap bo ngim yo shai ka ta ka jing pen pa jo blei ka jing em jungi khnang bangi la ban nget kin don ki por ki khap bangim la ban yu de ngin kan ma pat ni ki kan tien ki ba u jisu ang kam phela da phim yo ru de suk pan ban ki ta ki bam yo bat ki banget pan ban ngin nget la ka nget kham da yo ru nama bu jisu pen scam me ta wang suk ye ki ta ki bam nget bam yo de ki banget pan ban ti ngin long kum ta ko jisu ang nginam da long than ko mu thomas le sia ka jinga len ti jongi ilo ko mu thomas adu kini clip mar ko man ta ngi le sia along kristan de ki post nam le si ngim pa long kristan ru ngi wat e kita ki dakishin ki bangi de ben yo shai ba jisu long u blei jisu long nong pen em bangi la ban nget de si ngi long kum ta de ngin kan mau ki ten ka jong jisu bo ong kum no ong sok e kita ki ba yo inde ki banget to angin shime kata ka sen jam bangin chunget ye ke ba ni la yo ban tep phang u jisu bo long ble na kan ka tien ka bible ya tep shibon bang yo ki kamba ki ba ule shibon bha na kan ka bible na do testament ka barem ru testament ka bathma ka ba kran shaphang u jisu bo long ble but ne singin shem yala de ba ni ya ling ba ki jing le ngim la ban nget ba u ble la ban ne ki kamba ngin yo par ki kamba bo jisu le ki we ba hadu manta yo bo u jisu dang yai le ki kamba u pen khia ki bapang but u la ban ne ki kamba wat ban pen em ki bayap ki don ki bynta ja ki we pa ki ri ru la ban ne ki ta ki kamba
to ai bangin dum da kwa khan ban yo I bangin shim ya la di ke bangin yo I ke testimony ni he ki wei ke jing le phla ke jong ble ni na ka tien ke jong ble ke ba ula tho ka gospel ye ke jing nong ble ke jong jisu ye ki kamba ki ba ule ye ke jing pelat ke jong yin ki bri ke jing jing jar ke jing sok ko ba u ayangi ya ka tangin shim in bu ka don ho ke jong in pensan ke jing yet ke jong ka bamba na ke si to ai bangin bu shedien ya ka jing atatien ka jing em ke jong to ai ngin jam shin chakmat da ka jing snow scam ha ka jing yet ke jongi how ta Jesus Christ bo ula man le ki kamba ula ban shim mi kita ki jing le na ka jing em ke jongi but ngin long kita ki nong job ki ba ha Jesus Christ to abi ni ka Bible study ke jongi ka ni ka jan miet nginang yet shushu yela di ka marwi shimen kumno ngin le habang idon he kani ka jing atatien ban ngin pusan haladiru balai ka wan kani ka jing atatien ngin yet yeladi lada ki don ka no ka ba pisham ba kamde bandon len se kom ka jing yet ka bangila banyo ira ni bangi duna ngiret ka jing tongin pan bon ublei un ai boring bangi la pa banya chakmar ban jam chakmar bangin do no kita ka jing atin ha ka jing em ka jangi kom ki Christian nak benta ka buram ka jong blei amen tungin let khama jong blei ka jingduwai ko pa chi ba benenga ka ni janmiet ni ai ngo yeme ko tra bengla la manaslok na tin ka jong me lingba ka ni Bible study bangi duwai ko try Jesus be ba menang yai yelamingi ko try Jesus be bangin snap yang so kiwei pat ki Bible study halor ka jakan ka jo ka topic ka kiwei pat ki tayo ki banwan to yarap ingi ko try Jesus be bengi la ban yo mat yu min sim bu khu yu jame waktin ke jame kan palat luot ingi ko try ke jing shisha ke tin ke jame kan palat ingi ko try na kita ke jing atatin na ke jing te ke jing khom jong kini ke bor ba jo ke jing dom ke ban pen atatin ingi kan try ke ban dom pala ingi bangin nget hame ko try Jesus bien bangi duai ba men shim ti ingi we ko try men jubab ke jing duai ke jing men jubab ke jing kali ke jong ko try ba man weng ki jing atatin na ke jing em ke jong kabalong kata kan ta ka jing ka ka jing em ka jing kan tra bangin um la ban jam shakman tra shim ti ngi kum bangi long yalam ngi pen shai ka jing mo chapar kha ka jing ba kan tu po jing dong min sim bu kho ru jame ke bangin ne ya ka mon ka jame ka tra shim ti ngi kum bangi ngi long ba to map ki pop ran kang ka jing snap at shash ko jing duai ka tang Jesus Christ no pat em jing pan ke ni baroh to ab ka jing ba ka jong oblei ku pa ka jing ka jong oblei khon ba ka jing slok ka jong min sim ba khon kan sang sa ring kal bangi adu menta ba shu ba bam jikot ru amen